kawan hadian ki babun ki jingken tho ke ba kiong ba ka NPP hakani ka kenti minta kan poi tang hapo ka arpo te habain rei minta ka kala long khongpong naki ki daw ka ba yu bo pajba udang ayang sisien ya ka NPP ba pinang ye yo yang palat pat bani kai ba pio akan ke election ka bladap pi katu ka allocation ko mo pi de tangki leaders ke bekren ten rei ki grassroots kim tiplem namar ultimately ba pinjob election mdadai ek party ka we ki pe ka e ka government ka perform hapo ka NPP led government and number 2 ki individual candidate lagi candidate ki batrai sitom ki batrai bah namar mentawat ki sit nge beli buon bah ki barem te ka jingrem jong ki kalong ngatrai lamla banong let's say kadon ka antin konvensi lani kala banong bah kim perform ya ka e ka bakila promise ban yarap lani ban trai kam nakam ta ka konstitusi joki kai ka thong jong ka NPP pa nang ni shikmat namar bangi iba menta kintiru kalong hang inumla banong kawi ka party kan thawi ka sarkar kai ka thong ka jupi nama pilong ru vice president hapo kan ka party ka thong joki number 1 hi kalong kani ngi kwa ba ya ka tu ka manifesto ka bangi labu kum ka party ban pendep itu number 2 ngin sasim langru na ka manifesto jongki coalition kai ke baki don ke jumut kai betul ngin incorporate langata kanang ba namar kiru ka manifesto ki more or less kalong siem ko jukum ko jongi they ultimately mo api ngin ya kata but ngangit scam ba hakan ka sarkar ka batmai kan long ka government ka scam ka banne biang sansnem baru ka bangila ban pendep ya ki kam ke babun ke badangsa kum ka ILP kum ka language ka khasi garu language nang ta susu kit motor boundary issue kita ki bahak kamada ki bagi hapile kumengi kini ka sarkar ka badap sarkar MDA ba preston do de decision maker haringkat menteri rangba te ka e ka plan jong ka NPP nabanta kini sansnem banwan hato batno pinyelej bane snokti hato pi don kam bade ban khotlang yekini ki seng ki bladon hapo ka MDA ka por ka bladap ya kane ko mo pi namar kamdon ka agreement ka agreement jongi swa bangin le selection ban om ba pengin penne ke MDA laningin le da ka wipat te kalong ye le pi ka election la ka jong te nrei menta kelak syai kedar ba mdon option ko wipat ni habiat ka coalition government dai nak ngopi ko mga kren mene ya kata ap swa bangin dia kenduk swa mengi ni song meeting namar UCM luan phai mata un poi meta kamit hapo selong tingin dia song swa mengi nakaliang jong party then only ko la syai ngatrai you will be able to know kai ka bangi plan mengi ngimdai ban communalize sekani pinong khasi ukaru jantia kamtam nakaliang jongi ka khasi jantia ka mandi jong pajba ka long divided habawat ka BPP ka batang suan menin ru kiyo ai kasit te kumno pin expect i kata lemna ngi khlan ngi yo kasit ko bun kamot hangta kan don ke jikirmen ten rei mentai nga opi ya kan ke jiksko banong ba uyalamu karu ne ukasi jantia hanga ngam nge kata namar ba ko mo pi ha ka bakadu ngin ya pe unu ki elected representative kin sa decide yano ban pelong chief minister jong ke jalami ke